Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kajingsha Pynïap jong unong Khaïi Drok bashir Khaïi ha Mexico Unemesio Oseguera Cervantes Ublatip kumu el Mencho kadeling ba Jingbuddien ya Baieid jong u yatho Defense Secretary General ka Mexico Ricardo Trevilla Utrevilla ulu yatho ba kasngi ublei ki shipai ka Mexico ba kantobru ikiriu sintiat jong ka US kilalap e ka jakari u el Mencho ha Jalisco lingba ka Jingbuddien jong ki yu way ni ki perlok bashanya jong ka Baieid u el Mencho Long ba uni ubrio ula sendran ya ka Baieid u el Mencho shatapal pa Jalisco ha singit ho diang nagbenta ba kanet ya kendoi u ha te ka jakari jong u naga Jingbuddien da ka jingarap ki bor sentiat ka US ki bor shipai ki la tip tikna ya ka jakari uni urunar ki shipai ki la Pynïap shrip lupa bat marsin mi ka Baieid jong u el Mencho na ka te ka jakasa ki shipai ki la sedang ban le ka kamram hadian bala tip tikna ba udan ha ka jakari ringkat ki nong pahara jong u Katu kaningut ki shipai ka Mexico ki larung shaka jaka kat bah hendu tali ki helikopter bat katu kani ki shipai ba kerpang ki la apa hara lupa ki jaka khaput ka jila Jalisco ha ka sngi ublei ba ki shipai ki la tip tikna ba udan ha ka jaka sa ki la sedang ban trekam bat hama na ki sin jam ba ki shim ki shipai ki la pentip ru ya ka president ka Mexico ka Claudia Sheinbaum kabdang dan ha ka than stay ka Mexico na mar ka jinglet dan kam jongka u Trevilla ule thuru Bahagani jing lai hiar thama ki shipai kini ki runar Khaïi Drok bat kinong apahara jong kiru kilapen phai kala yaki bat kaladon ka jinga khun ka bajur bha hapding jongki ha ka jinga khun u el Mencho ula persang ban phet ringkat bat arngut kinong bot jong u kat ba ki wei pat kinong apahara jong u kidong yakhun bat ki shipai le thuru ba u el Mencho ula thmu ban rung shaka jakari balabo kerpang jong u ka badan ki benta kata palpa hendai shimla yola haba ki shipai kila lap u bat kila sian hakba ula minsau hakani ka jinga khun ki don laingut ki shipai ki bla minsau bat yu el Mencho bat kinong bot jong u lapin kit no da ka helicopter ban let sha sumar hendai ula khlat no shteng linti na mar ka jing minsau jur long u Trevilla la yo ru ban kurup ikitiar ya khun bagan thop yu tiar pen her rocket na ka tiga jakari u el Mencho bat le thuru bahagani ka jinga khun ki don palat hanyo phongut ki Baieid kentop di ki shipai bat ki dekhot jong Kynhun Khaïi Drok la ban kdo el Mencho ude Nongïalam bashir Khaïi jong Kynhun Khaïi Drok ka Jalisco New Generation Cartel bat ude ubala shat thwet jur ha ka US bat Mexico namar ki kampen triam jong u bat ki jingdon kti jong u haki kam Khaïi Drok ha US